haka jing legai Champion League ke Chelsea kalamat ya namrem haka bakala syak penlim haka Dinamo Zagreb dai wei lakanot ya kene ke shigol layo pantep aka minit ka bakalai lengbau or sik haka wei pat ke jing legai ke Dortmund kala job suk PSG ya ka Kobenhavn haka bakala la penlim dalai lakanot ya kene ki lai gol layo pantep da rius haka minit ka balai peusan bad Guerreiro haka minit ka basau pe ar u Bellingham haka minit ka pra peulai haka Group H ka Benfica kalala lim ya ka Maccabi Haifa da ar lakanot ini ki ar gol layo tiap da Silva haka minit ka basau pe kendai bad u Alex Grimaldo haka minit ka basan peusau haka Group G wala da ka Sevilla ka legai haaland Henry kala syak lim haka Manchester City da sau lakanot haka ni jing legai u haaland haka ni jing legai u lapen biang ya jing tibet ka jung u haka bo u layo ban tep ar gol kata haka minit ka ba ar peu bat haka minit ka ba riu peu nyau u fodo no layo ban tep ya ka shigul kata haka minit ka ba san peu pra bat u dia su layo ban tep haka minit ka ba kendai peu abukut ka ni jing legai ka Man City kala job suk ya ka Sevilla dan not la ka sau haka Group F ka Real Madrid ka badai ka ladu jong ka Champion League host nembala dep menta kala yo biang ya jing job dan lai la ka not Persya ya ka Celtic ka jing lekai ka Real Madrid kala la ban ki jar nengkong ha minit ka basan peu henriu leng ba u junior ban ka minit ka ban riu peu kala yo ban tep ya ka gol ka ba leng ba u Luka Modric ban ha minit ka ba nyau pnyau u Hazard la yo ban tep ya ka gol ka balai na benta ka Real Madrid aga jing lekai jong ka Group H ka PSG kala la ban lim ya ka Juventus da ar la ka wei aga ni jing lekai PSG kala yo ban ki jar nengkong ha minit ka basan ya ka gol ka ba ar la yo biang ban tep dau Mbappe ha minit ka ba ar peu ar bat ya ka bol lepas dau Hakimi ha minit ka basan peu lai ka Juventus kala yo ban pai ka lai ka shigol jong ka PSG leng ba u Mekani